La duh u sa kyriet dang tet khyndai bnai. U ïong kyriet pang ring. Te haduh mynta ruh um khlaiñ bha re bun li shim dawai la hospital ruh um ïoh lad. Te shu ih beit kumne. Haduh mynta ruh shu long kumne shu long haduh ki kti ki kjat baroh. Un lum na bun khih ksai bha um nang shuh re. U shu long beit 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 kumto. Kumba nga phone nga ha kato ka miet mo, ba nga phone ba phi ong ba la bun ka shah thngan mo ïa ka ba phi bam. Te hato kine ki khun jong phi ruh ki shah thngan na kumno na? Ki shah thngan. Kine khun baroh. Ki shah thngan. Ïa la de shah thngan, kine khun shah thngan. Shah thngan lang. Ha. Na bym ïoh bam kein phi hap sngap beit. Na bym ïoh bam hap phi sngap. Te ki dei kine ki jingai kiba ngi ïoh mynta ïa i kong hangne ka ïing. Ngi ba la phone ïa ngi mo ba im bam dam bam dam dih shuh. Te ngi ïoh shu wanrah ba ngi ïoh ai. Te ki dei kine. Dei kane ka ïing kaba ngi ïoh ai jingïarap mynta ka sngi, ka dei ba ine i kong bad ki khun jong i ki ïa shong tang hangne ha ïing ba jaka ka sambuh dieng mo, kumba phi la ïohi. Ka dei kane ka ïing ba i kong i sah. Te ka dei kane ka, dei tang ka jaka ka sambuh dieng.